পুরোটাই একদম ডোনাল্ড ট্রাম্পের মতো দেখতে। চেহারা, ফেসিয়াল স্ট্রাকচার বলেন আর হেয়ার স্টাইল বলেন, পুরাই মিলে যায় ডোনাল্ড ট্রাম্পের সাথে। আসন্ন পবিত্র ঈদ উল আজহাকে সামনে রেখে Ka khubor kaba sngewtynnat bad kaba sngewshuti haduh katta katta. Kane ka dei ka khubor kaba la saphriang stet ha ki rynsan social media bapher bapher ha baroh kawei ka ri Bangladesh, kaba ïadei bad uwei u mrad kyntang uba la kylla long u celebrity shuwa ban leit ka lympung Eid al-Adha. Te lada phi kwah ban tip kham bniah, sa sngap ïa kane ka video haduh ban kut. Bad wat klet ban share, like bad subscribe kumjuh ïa kane ka channel, khnang ba phin ïoh ïa ki news update ki ban sa wan. Une u dei u albino buffalo uba don ïa ka sniehdoh kaba palei kaba thaba pink skin bad kaba pyni ïa u shñiuh uba stem kum u ksiar thik ha khmat u syniar khmat ka jong u. Ka jingkhia jong une u don kumba 700 kilogram ka jingkhia bad u la don kumba 3 snem tam ka karta. La bsa bad sumar ïa u ha Rebeya Agro Farm kaba don na hajan Paipara area, Narayanganj, hajan ka nongbah Dhaka. U trai jong kane ka farm, u Siauddin Mridha, u la ïathuh ba u para u jong u ba dang khynnah u la ai kyrteng ïa une u masi da u Donald Trump. Namar u shñiuh uba don ha khlieh bad ki ñiuhmat ki jong u ki ïasyriem thik kum u President ka ri US u Donald Trump. Ki nongleit jngohkai kiba wan shim selfie ki la kdew pyrshah ba wat la u ïasyriem ïa u Donald Trump ha ka dur, hynrei u don ka jinglong kaba jai jai uba kohnguh bha, kaba duna bha ka jingbitar lada pynïasyriem bad u Donald Trump ka long thik hi. Don ruh uwei pat uba kyrteng u Netanyahu, kaba kham sngewtynnat ka long hapoh katei ka thaiñ Narayanganj. Don uwei pat u masi uba kham heh uba don 750 kilo, uba ai kyrteng da u Benjamin Netanyahu, Prime Minister ka ri Israel. Khie pyrshah ïa u Trump, une u Netanyahu u long uba bitar bad uba dakait bad uba phoi phoi bad uba thmu ban tynrah beit ïa ki nongbsa ïa ki nongai bam. Ki bor farm ki la pyntip ba ïa u Donald Trump ki la dep ban die lypa ha ka dor 550 per kg sha uwei u nongthied uba thmu ban kñia ïa u na ka bynta ka por Bakri Eid, Eid al-Adha ka ban dang wan. Haduh mynta ki paidbah bad ki khynnah ki dang ïai tuid sha katu ka farm tang ban ïoh shondur bad peitkai ïa une u masi uba kyrpang.